Hynriew ngut ki briew ki la shah pynïap ha ka jingthombor ki lehnoh mynta ka sngi ha ka por mynstep ha Manipur kaba hap ha Jiribam District. Katkum ka jingïathuh ki pulit, kine ki lehnoh Kuki kiba la suba ba ki dei ki lehnoh ki la hiar thma ïa ka shnong Nungchampi kaba don ha district kaba jngai kumba 229 kilometer na nongbah jong ka jylla Imphal, ka kaba pynïap ïa uwei u rangbah uba la 60 snem ka rta, uba la tip kyrteng kum u Yurembam Kulendra Singha. Kane ka jingthombor ka la jia shi sngi hadien ba uwei u tymmen na ka jaitbynriew Meitei kaba don ha ka kshaid ba long dang ai jingduwai, shah pynïap ha ka jingshah thombor da ki rocket da ki lehnoh Kuki ha ka nongbah Moirong ka jylla Manipur. Kitei ki san ngut kiwei pat ki la ïap ha ka jingïaset suli hapdeng ki kynhun king atiar jong jaitbynriew Meitei bad jaitbynriew Kuki kiba don ha ka jalum, la ïathuh ki pulit. Kine ki kynhun ki khot ïa lade kum ki nongtrei mon sngewbha ban ïada ïa ka shnong. U heh pulit jong ka Jiribam uba dei u SP bad ka kynhun pulit ki la leit sha katei ka jaka, hynrei la siat kylla ïa ki da kaba bynrap ba ka kynhun ki la pynphai kylla da kaba tyngeh bad pynteh lakam ïa katei ka jingshah siat. Ha Imphal, u Inspector General of Police Intelligence u K Kabib mynta ka sngi u la ïathuh ha ki nongthoh khubor ba mynta ka sngi ki don ki lehnoh Kuki kiba la thombor bad siat ïa ki katto katne jaka ba marjan, kynthup ïa u pud u sam ka Bishnupur bad Churachandpur ba ki la pynlong na bynta ban wad bniah. Mynta mynstep ki lehnoh Kuki ki la hiar thma ïa kawei ka shnong ha Jiribam, ha kaba la pynïap ïa uwei u rangbah. Ki lehnoh ki la ïasiat bad phet krat, katto katne ki volunteer shnong ki la pynphai kylla. Bad ba ki pulit ka Jiribam ki la poi ha kata ka jaka ki la shah siat kylla. Bad hadien kata ki pulit ruh ki la pynphai biang. Ka Jiribam ka dei ka jaka ba ki nongïalam ka Meitei bad Hmar ki la ïakynduh ban ïakren ïasuk ha ka taïew ba la dep ha ryngkat ki heh jong ki bor pahara. Hynrei ki la ai ka jingpynbna lang kaba mynjur ban trei na bynta ka suk ka saiñ. Hynrei ki kynhun Kuki kiba don ha ka Churachandpur ki la pyrshah ïa katei ka jingkren ïasuk da kaba kynnoh ba ki seng ki ïakren ïasuk ban shim klam mihkhmat ïa ki jingmyntoi jong ki bad ki la ïakynduh tang katkum ka jingbthah jong u Myntri Rangbah ka jylla u N Biren Singh.